sa sisian pat hai ni step nakaliang ka jonga ngasoban ai kublei yapi lang baro aga kerteng ka jong nong pen im jongi ubalong Yesus Kristus ka jing pusan lingkot naga ketin ka jong blei aga bakum ka ni ka por kalong naka shithi ka jong pol shikinong Ephesus kalanang basan ka takhat ka bakhat san hadu ka bakhat bat ka bakhat riu ki kentien ki ong kum ni tuk mi bha te kum no phiat kum ki bam start handrai kum ki bastat daga baseus pa ya ka por naba kini kisngi kilong ki basnio kani ka dei ka ktin ka jong blei ya ka banga kwa banyalam jingmut na ka banta jonga ba jong phi ya ka bangin la ban ya kum ki khun kristan lengba joga ni ka sngi hibaro ka wei bat ikisngi ki bang sa joga jing em ka jongi ha kan ne ka slak ndo upol hang ne wanra yakini ki kentian ki balong ki jingpen kan mau sa shisin pat na ka banta jonga bat jong phi kum ki khun ki jong blei kum no ngi long ki nong yai lenti ha kan ni kasla kando hatu ngilong ni em kum kita ki kristan ki pastan hatu ngilong ni em kum ta ki khun ki jong blei ki badon ka jing start ka bakenjam sem ha ka jing em ka jongi upol hang ni ukhot ya kita ki bastat dei ki basius pa ya ka por ki bastan ki dei ki basius pa ya ka por hang ni ka basius pa ya ka por ka mut banam penleno ya ka por haki ki bamanra ya ka jing mento ya ka jing em ka jongi hang ni ban sius pa ya ka por kamut ban nam pensap ya ki jong ka jing em ka jongi ki ba manra ya ka ka jing baha ka jing em ka jonga bat jong phi kham tam ya ki bakta ya ka jing em ka bakin jaman sem upol uong shu aka sithi ka baningkong sikinong koren kalanong ba shiphau ka khot ka ba arphulai uong ki baro kilong ki badai yanga handrai ki baro kimlong ki ba mentoi ken ki baro kilong ki badai yanga handrai ki baro kim tai kani ka dei shu kaktin ka jong ublei ka ba pol utho shaki banget ki badan hakoren badon shibun ki haka jing em baman kasngi ka jong yiru kilong ki badai ki bang pensniu yang abat yapi hari ka jing kelipat kalong ki wanra ne em ka jing mentoi haka jing em ka jongi hatu kita ne em ne ka jing em mensim ka jongi kum ki par banget bi ki parlok ki parajor ki jonga ni pelut ya ka wei kasngi na ka wei sha ka wei pat ni pelut ya ki second ki kenta ki minute joka jing em ke jongi kat nang nginang shadien kini kinang let ki babam jukot bat kinom phai shu ba nginom la shu ban yo ya kata ka por ka bangi la shadien handrai kata ka bangi la nang pelut shadien kitai ne em ya ka jing em sim ka jongi kitai ne em ya ka jing adai ka jongi marwai bat ublai kata kadai ka bangak wa ban bu ka jingkeli nengkong ya ladi bat ya philang baro ki balak ban pen ya kani ka program ai bakane ka jing pusan hakani ka step kan long kum ka jing pen ket mau naka benta jongi bakum kita ki bestat ki ba ublei ula hadu kata yangi haka ba ulak hot yangi sa kata ka jing penim kepada Yesus Kristus bangin la ban ya akan ni ka perthai omshu kum kita ki briu ki ba ka perthai kam itu la ngidei ki bala jet ki jong blai ne ki bam dai hadengin la
ban ya ban pelut ya ka jing em ka jongi kum ki bastat da ka bangingin su spa bhai ka por bat bangin pelut ya ki por ki ki ban wan ra ya ka jing man to jo ka jing em ka jongi ki ban wan ra ya ka jing man to ya ka jing ya dai ki em lang ka sa lang ha ka jing ya dai para brio bat kham tam ka banang wan ra ya uso uban penmi lai pusya andro pusya bat shispa sya haka jingya dai ka jongi bat ublai da ka bangi ngile kumta bat da ka bangi ngila ban le kumta yen la ban long kum kita ki khun ke jong blai ki ba ublai uyo naka jing im ka jongi naka ni slak ndo ublai un kar khu ublai un ai bor leng ba jong ni ka por ba ka klep mat ka ba mata ublai un kar khu sa sin ya phi ba ro ki baju im sngi ha ka ban pet ya ka program jong ka good news tv ka baju wan ra man la ka step ha ka pon ru buji ublai un ai bor na ka banta jong phi bangin nang la ban long kum kita ki start nang bangin la ban long kita ki khun ke jong ublai ki badan ka dor ha bangin la ban im ha ka ni ka slak ndo ublai sa sin pat utar khui phi un ai bor bat un yai dar ringkat ya ka jing em ka jong phi bat ha ka jing ya lenti ka baman la kasngi ublai un kar khu na ka banta ka buram ka jong o amen ngin ya duai ko pa jong yu ba peneng ngiwan ban aingu ya me sa sen pat namar melong ublai ujongi bat ngi long ki jong ma aingu ya me ken try hakaba me mela ai ngi kan ka ktien ka jong ma bakaba me pen kan mauru yang ngi na ka por sha ka por namar bangi long ki jong ma kwa yang ngi bangin long ki bastan kum kinong yat pilgrim hakan ni ka slak ndo bangin la ban siu spa bha ya kan ni ka por jo ka jing em ka jongi baba kata ka por ka bangi penlut hakan ni ka jing em sngi ka jongi in la ban penlun haka bangin la ru ban wan ra ye ke jing mentoy la kalong haki long ye ke long sam ke jongi la kalong haki jing ya dai par brio la kalong haki em lang ka sa lang bat kham tam bakan wan ra ye ka jing thau thmai ka jing pen sai bor men sim haka jing ya dai ka jongi bat me ya lam ken trai yang ngiling ba ju ni ka sngi ai bangin la ban ya kum ki khun ki jome ki bakan ni ka perthai ka yo ya ka dor ka bhabri ka jong me uchisu leng ba ka jing em ka jongi shema me na ka banta ka ni ka sngi do ya lam yangi bat baro ki bala ban pet ya ka ni ka program baka ktiblai ka jong me kan long aswa jo ki baro abang ila ban pendap ya ki ki jing em ki bakan jado ki jongi yen la ken ko pa ban pendap da ka jing ya rap ka jong me ublei halor ki baro shem ka buram shala dihi ni duai bangi khot ker pat ki ni baro haka kerteng ka jong nong pen em jongi obalong Jesus Christ para ka wai no ngi duai ya ka jing ba ka jong blei ku pa ka jing ka dap biang ka jong nong pen em jongi obalong Jesus Christ ka jing selok ka ba ai bor ka ba ai mensim bat ka ba ai pen sai bor ka jong mensim bakoi do ai ba kini kin ringkat na ka benta jong ilang baro ki balawan pet ya kini ka program ki ringkat ru ya ki banget ki jong ma ki orang hang ni ba kaleng sat telak ka pertai menta bat shadow ki bom jukut amen.